Kani gadega pati CCTV, bat pidang pej yaki kubor baman kasngi. Ubah polling do berubah sanbor sulai ki belong ki MLA ka Shillong West pat Shillong South constituency ha ka laipo trek Jingjyllei kila lek banyak Kynduh yo Myntri badai pej ka kam Pohïing ka sorga jela ubah HDR lingdo ban Kynduh u ban shem ki lat jingeda ban pensange ki kam khai drugs habun ki caka badai pej da ka cantonment bun kum ha jalu para bat mauba haba Kren ji gilat pathai kubor hadien ka jinga Kynduh yo Myntri kam Pohïing ubah polling do loong ba ka jingbom pej ngor na kaliang ki bor pulet ha gini ki caka kalawan ra ya ka Jingjyllei ya ki kam Sniew bo per ubak pol ong ru ba ki pulet kem shem la phai khmat she ki kam ki balong persha ya ka em lang sa lang kum ka kiat ki kam demen bat ki kam khai drugs ha kini ki chaka ni wan ban pau ya ka jing ka balong very serious ka problem jong ka ne ka jingjur palat jong ka narcotics street ka jing drugs ha ka area ka jongi ka bala poi alarming proportions but ba klabu ya ka jing security jong kinong song kalau kita ikut di samla but ni iru ba kadon ka lack of focus na kadang jong ka police department ka jing bom simkhya te Halor jong kata ngi lawan pan ya Kren yo minister ka jing don rangkat ki officer jong ka police department nomor bangi UE ba kani ka jing duna jong attention na kadang jong police department ka jing duna jong focus na kadang jong ki kalanang pen seluruh syu ba kani ka narcotic street kanang yo bandang klan syu ada ke area jongi kidon ki brio ki ba ki lakem ha ka police outpost dari tang pedeng kendiat kenta ki lait no kini ki major complaint but ni iru ba ka kidon ki building ki long ki kitam ki hub of all these illegal activities ka jingkai drugs ka but kiwi kam prostitution kiwi kam but ya kani ngi lawan banjur ya ka jingdon kam ba police kan step up action ban contain ya kani ka jinge ka ba ni kalakta ya baro ka iblang salang hadu ki klung kena kam don shu ka jingskan jong ka ya yang ka don ki insecurity but ka don group jing scoba the police department is turning a blind eye to the problem. Hakawi pat kaliang ba sanbor sulai le thu ba Myntri kam Pohïing ula ai ka jingkular ba ki pulit kin ai ka jinga trelang ban weng ya ki kam Sniew balai phojaj ha ki tei ki jaka. Hakani ka jingle ya Kynduh yo Myntri ya kini ki arngot ki MLA la senran langru de ki bor penya chnong hakaban na kaliang Myntri ula khot ki bor pulit ban ya darlang. Te ngi kum ki MLA ne lengi la ya dan lupa ba pol bat manga tenang liang ke polis la ai ka assurance ngba home minister kan ai ka full cooperation ang nesman habakin change lu diki bro khot na lu kinong train ala sit ki officer bu ngar ter tegiru ila yang ke je Kren ka ba kan don ru kan ka regular ba ka mo interaction ha ka bagi ki dor bar sinong bro arkin ni committees ke invite ki police officer ke don ke interaction nang takin saya create ki awareness nang takin sa le registration nomor ba min ka don hiru ka the reason number hang ni floating population basuan na ni floating population bitip ki take shelter gi jaga cantonment area gitu ne ki basu ki suan ki su ti plastic na yo ki chuna chu cha bi gumto te ki kulung kana te ki mut ki ne gi jaga ki ti gi dance jongi ni ki anti social element ben ki kulung ru ki me ki pa gi ai kai lupa bagi le tu bagi le team bagi le ayuk mutar ke pembunia lam tigiri ngilai discuss but finally ngilai arai ke bostunat ke lomba ana kaliang police kan ai full cooperation ana kaliang bro ar ke dorbar pat ke village council rengkar bagi pajba ke sepelong public meeting man create awareness ke say invite dia ki police depan ni MLA ke invite kumbalong long manakale ke azan ke bangia mangabi ba pol po julu para komiti hol ke pegawai ni kini ki seseng long kumike ekta mahila ko samiti kila pelong ke parental awareness program pelapun makane ro kala arab sibun ban create awareness kana buit kimi kila nang senang ban leit ban au ki ai ki counseling lagi jogi jeng ki marjan marpa bum kar tega good sign tega kane ki bangila perkhat ka ba nang ne chamban ki perkhat kam gini ki jaka ki ba pila etip ki ka karakter ga jinglong jogi jaka apo cantonment area barapathar berkuntar ke bolong par ki jaka gum sepo pulu Kani gadega pati CCTV